Borok ki beriu ke testament berim ki Khlem jingpynim ki riu khoj barok haswa bo Jisuan ki Khlem jingpynim hynrei barok ki jingpynim Noah, Abraham, Jeremiah, Isaiah, Ezekiel, Daniel. Barok khoj haga testament berim ki Khlem pynbaptis ki jingpynim Pawat Sepang webriu ubadei udekai ubah kepor jung Jisu yutaro lasak nar pna lem baru Jisu niru briu Khlem pynbaptis hagano niam Khlem pynbaptis ho Yohanes Jisu ong yu hakane kisngi men long lembat nga paradise sisa ngong me mentah men long lembat nga paradise Khlem kelap mud nang tau Khlem hera ding pna Khlem lej baptis Petros sepo ulej sheke hima ublay Khlem de shim ki jingpynim uneu dekat hakading pna ong yu Jisu ko try to kan mau nga khot yu try tip udeu habu ong to kan mau yang anda me poi haga hima jome uneu dekat itho Jisu baru pla dalam sentur baru jingpynim Khlem bam sakramen Khlem rong balang Khlem pediang riu dekhot uyo jingpynim barok ki riu khoj ke testament berim ki sungai ke gospel palapan imiki daga jingai Galatia kelanong ke balai ke khot banyau le ngam bakla apostol Paul ong lada pilong na ke jingai pilong ki khon jong Abraham barok ki balangai kilong ki khon jong Abraham baru Abraham Khlem jingpynim hag ba David gene video kasudai tangkum ni don jingpynim hag testament gebrim don rukhoj jingpynim testament berim rei borok yo jingpynim kadai ke jing shisha kadai ke fact fact kadai ke jing shisha ngai thoi phi kumba kalong phimla banong ki Khlem jingpynim sorry Khlem la banong ki Khlem jingpynim yo ne ke jing kai ke Bible borok kini riu khoj ki jingpynim
nai pat ong AA kat bang empat dep masa peteng ke pat ke video